Ka Salm kaba 31. Ïa u rangbah jingrwai, ka Salm u David. Ha me, A Trai, nga shaniah, wat ai ban pynlehraiñ ïa nga lano lano ruh. To pyllait ïa nga ha ka hok jong me. To pyndem ïa la ka shkor ha nga. To pyllait kloi ïa nga. To long ma me u mawsiang ba skhem jong nga, ka ïing ka jingïada ban pynim ïa nga. Namar me long u mawsiang jong nga bad ka kut jong nga. Namar kata, na ka bynta ka kyrteng jong me, to ïalam ïa nga bad to btin ïa nga. To law noh ïa nga na kata ka jar kaba ki la buhrieh ïa nga. Naba me long ka kut ba skhem jong nga. Ha ka kti jong me nga aiti ïa la ka mynsiem. Me la siewspah ïa nga, A Trai, me U Blei ka jingshisha. Nga isih ïa kita kiba khmih ïa ki jingthala kiba lamler. Hynrei nga shaniah ha U Trai. Ngan kmen bad ngan shad kmen ha ka jingisynei jong me. Namar me la ïohi ïa ka jingjynjar jong nga. Me la ithuh ïa ka mynsiem jong nga ha ki jingkhim. Te mem shym la set khop ïa nga ha ka kti u nongshun. Me la buh ïa ki kjat jong nga ha ka jaka kaba kylluid. To isynei ïa nga, A Trai, haba nga don ha ka jingshipa. Ka khmat jong nga ka duh noh namar ka jingsngewsih, bad ka mynsiem bad ka met jong nga. Namar ïa ka jingim jong nga la pynlut da ka jingkhuslai, bad ïa ki snem jong nga da ka jingud. Ka bor jong nga ka duh noh namar ka jingleh sniew jong nga, bad ki shyieng jong nga ki rew noh. Namar ki nongïaleh pyrshah jong nga baroh nga la jia long ka jingibeiñ. Wat ïa la ki paramarjan ruh shibun eh, bad ka jingsheptieng ïa la kiba ithuh ithaw. Kita kiba la ïohi ïa nga shabar ki la phet noh na nga. La klet noh ïa nga kum u briew uba ïap ïa u bym kynmaw shuh. Nga long kum u khiew ba la pait. Naba nga la ïohsngew ïa ka jingpynbud nam jong kiba bun, ka jingsngew shyrkhei baroh sawdong. Mynba ka la ïasylla lang pyrshah ïa nga, ki la thaw buit ban shim noh ïa ka jingim jong nga. Hynrei nga la shaniah ha me, A Trai. Nga la ong, me me long U Blei jong nga. Ki aïom jong nga ki ha ka kti jong me. To pyllait ïa nga na ka kti ki nongshun jong nga, bad na kita kiba beh beiñ ïa nga. To pyntyngshaiñ ïa la ka khmat halor u shakri jong me. To pynim ïa nga ha ka jingleh isynei jong me. Wat ai ba yn pynlehraiñ ïa nga, A Trai, naba nga la khot kyrpad ïa me. Ai ba yn pynlehraiñ ïa ki bymman. Ai ba kin long jar jar ha ka jingtep. Ai ba kin sngap noh jar ki rmiang shyntur kiba lamler, kiba da kaba meng ki kren pyrshah ïa kiba hok da ka jingsarong bad ka jingñiewbeiñ. A katno kaba khraw ka jingpha jong me, kaba me la buh tyngka ïa kita kiba sheptieng ïa me, kaba me la leh ha kita kiba shaniah ha me ha khmat ki khun shynrang ki briew. Ha ka jaka rieh ka jingdon jong me, men buhrieh ïa ki na ka jingshet u briew. Men ri kyndong ïa ki ha ka ïing jaiñ na ka jingïaleh ki thylliej. To long ba la kyrkhu ïa U Trai, namar u la pyni ha nga ïa ka jingleh isynei kaba phylla jong u ha ka nongbah kaba skhem. Hynrei nga, nga la ong ha la ka jingkyrkieh, la ot noh ïa nga na khmat ki khmat jong me. Pynban me la ïohsngew ïa ka jingkyrpad jong nga haba nga la lynñiar ha me. A to ïeit ïa U Trai, phi ki riewkhuid jong u baroh. U Trai u sumar ïa kiba ngeit, bad un ai nongkyrhai ïa ki nongleh sarong. To long khlaiñ bad to long shlur ka dohnud jong phi, phi baroh kiba kyrmen ha U Trai.